Ka jingïeit kaba janai ka pyntngen ïa ngi, ka pynkhuid ïa ngi, ka pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang pura ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, ban pdiang ïa ki hynmen ki para. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingïeit. Ka jingïeit ka jop ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka teh ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka pynjanai ïa kiei kiei baroh. Ka jingïeit ka pynwandur ïa ka jingim jong ngi. Namar kat shaba don ka jingïeit, hangta don ka mynsiem ba sngewrit, hangta ka don ka mynsiem ban ïohi ïa U Blei. Namar ka jingïeit ka long U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka wan na U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka pynïasuk bad baroh. Ka jingïeit kaba janai ka pyntngen ïa ngi, ka pynkhuid ïa ngi, ka pynlong ïa ngi kiba bit ban pdiang pura ïa U Trai ha ka jingim jong ngi, ban pdiang ïa ki hynmen ki para. Dei na kata ka daw u Paulus Bakhuid u ong ba baroh ki hukum jong U Blei ka kynthup ïa kane ka jingïeit. Haba ngi ong, ïeit ïa la ki kmie ki kpa, burom ïa la ki kmie ki kpa, dei namar ka jingïeit. Wat nym pynïap, dei namar ka jingïeit. Wat nym klim, dei namar ka jingïeit kaba janai, kabym shai ïa ngi ban leh pop. Wat nym tuh, wat nym tot, wat nym kwan ïa kiei kiei baroh, wat nym kwan ïa ki lok jong kiwei. Baroh ka kynthup na kane ka jingïeit kaba janai. Haba ngi long ki khun kiba la shah synshar da kane ka jingïeit, ngim nud shuh ban leh pop. Namar ka jingïeit ka dang pynkynmaw ïa ngi barabor ïa kata ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka jingïeit kaba shisha ka pynlong ïa ngi ki khun kiba tieng burom ïa U Blei. Lada ngi ïohi sawdong jong ngi bun ki jingeh mynta, dei namar ba ngim pat don ka jingïeit U Blei, bad ngim pat don ka jingtieng burom ïa U Blei. Ko hynmen ko para, man ka sngi ngi dei ban duwai ba ngin don roi ha kane ka jingïeit kaba khuid, jingïeit kaba nylla, khnang ba ngin dup long ki khun kiba dap da ka jingtieng burom ïa U Blei. Ha kaba ngi kiar na baroh jait ki kam kiba sniew ka pop, ki pop ha ka jingim jong ngi. U Jisu u khot u wer ïa ngi ha ka gospel mynta ka sngi ïa kane kajuh ka pang. Lada phi kwah ban long synran jong nga. Invitation to discipleship. Mano ba lah ban long ki synran jong U Jisu? Kiba kloi ban pynkhlad noh na baroh ka jingtang jong kane ka pyrthei sawdong jong ngi. Te U Jisu u ong, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, to kloi ban bai ïa ka ding padat. Kam shym mut ngi dei ban rah barabor halor jong ngi ïa u ding uba heh. Hynrei U Jisu u ong, ngi dei ban ïohi ha khmat jong ngi ïa ka jingïap. Ngi dei ban ïohi ha khmat jong ngi, bad ngi dei ban puson barabor ïa ka jingïap jong U Khrist. Ngi iwei pa iwei ngi kit ïa kata ka jingïap jong U Khrist. Lyngba ka baptisma ngi pdiang aïu? Ngi pdiang ïa ka jingïap jong U Jisu. Te ngi don barabor ha ka syrngiew jong ka jingïap. Kaei kata ka syrngiew jong ka jingïap? Ïa ka jingïap jong U Jisu halor ka diengphna. Lada ngim im ha kane ka syrngiew jong ka jingïap, kaei kaban sa jia ïa ngi? Ngin sa duh ïa ka bneng. Dei namar ba man ka khyllipmat ngi im ïa kane ka syrngiew jong ka jingïap da ka jingïeit, ngi ïoh ïa ka bneng. Te uno uno u briew um treh ban im ïa kane ka syrngiew jong ka jingïap. The shadows of death. Ngin ym ïoh ïa ka bneng. Te na kata ka daw Jisu u ong, ngi dei ban isih ïa ki kmie ki kpa. Ngi dei ban isih ïa la ki lok. Ngi dei ban isih ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Hato u Jisu la mut phi dei ban sdang ban ïa kajia bad ki kmie ki kpa bad ka lok jong phi nangta jngai noh na ki? Em. Bun sien ki briew ki ai daw. Namar ki ïing ka sem, namar ki kmie ki kpa, namar ka tnga, namar ki khun, ngam don por ïa U Blei. Ki briew ki bym leh jingïaseng bad ka Mass bad ki sakramen, bun sien ki ai daw aïu. Nga bun kam palat ha ïing. Ngam lait por khyndiat ruh. Hap peit ki khun, hap peit ki kam. Kumta ter ter ngi don ka list kaba jrong barabor ban kiar na U Blei. Bad u Jisu u ong, ha khmat ka jingïap ngi hap ban ïehnoh ïa ki kam kiba ngi ong ba long bun kam. Ha khmat ka jingïap ngi hap ban ïehnoh ïa ka tnga, ïa u tnga, ïa ki khun, ïa ki kmie ki kpa. Namar balei? Ka jingïap ka pynkhlad ïa ngi. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, u Jisu u ong, lada phi kwah ban long ki synran kiba janai jong nga, phi hap ban isih ïa baroh kane. Kam shym mut wat nym sumar ïa ki kmie ki kpa. Em, u Jisu um shym la ong. Lada long kumta un pynkheiñ ïa ka hukum. Sumar ïa ki kmie ki kpa, burom ïa ki kmie ki kpa. U Jisu um shym ong. Hynrei u Jisu kren ha ki briew ba ai daw ban ong, ngam lah por namar ki kmie ki kpa. Ngam lah por namar ka tnga. Ngam lah por namar ki kam. Kine baroh kam dei ka excuse. Kum kine ki daw ym don dor ei ei ha khmat U Blei. Haba poi ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngi dei ban bun nyngkong ïa ka jingmane ïa u. Tang ki synran jong U Blei kiba kloi ban shakri ïa u, kiba kloi ban mane ïa u, da ka jingïeit, ki lah ban long ki synran kiba janai. Hangta ngi don jingshitom. Ka diengphna hangne ka long ka jingjynjar. Hapdeng ba bun kam jong ngi, hato ngi ai por ïa U Blei? Hapdeng ba bun ki jingïadei jong ngi, hato ngi ai keiñ kordor ïa U Jisu? Katno ngut ki briew ki kynmaw ban duwai, ki kynmaw ban bam, ki kynmaw ban leh sngewbha, ki kynmaw ban leh jingleh, ki kynmaw ban peit ïa kiei kiei baroh kiba ki sngewtynnat. Lait noh ïa ka jingduwai bad ka jingpynskhem ïa ka jingïadei jong U Blei. Kane ka long ka jingma. Ngi kynmaw na dong sha dong, lait noh ïa U Blei bunsien. Ngi kynmaw na dong sha dong, lait noh ïa ka jingïadei kaba ngi dei ban teh bad U Blei. Hangta U Jisu u ong, haba phi sdang ban teh ïa u mot shong shuwa, pyrkhat sani bha, kato phi kot bor ne em? Shuwa ba phin ïaleh thma bad uwei pat u syiem, pyrkhat shuwa. Lada phin kot bor, pynrit ïa lade, khnang ba phin dup lait im. Bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim ju don kum kane ka jingpyrkhat. Kim ju don kum kane ka jingsngew hapoh jong ki. Bun ki briew ki long kiba khlwit snam, ngi ong. Ngi long ki briew ba khlwit snam. Khlem pyrkhat sani ïa ka jingïadei bad U Blei, ngi leh bun ki kam. Ngi ïaleh bun ki thma. Khlem kheiñ ïa ka jingdiah, haduh katno nga kot bor. Bad haba ngi sngewthuh ngam kot bor, shong shuwa. Pynkhreh ïa lade ha khmat U Trai. Pynbha ïa ka jingim jong ngi. Pyndap ïa lade da ka jingai ka jong U Blei. Nangta sa leit ban ïaleh ïa ka thma. Bun sien ngi long ki khun ba ïaleh thma ha ka jingduna. Bun sien ngi im ha ka jingduna kaba harud. Ym don jingïeit. Bun ki longïing longsem ki ïaleh ïa ka thma khlem jingïeit U Blei, khlem ka jingai jong U Blei, khlem ka jingkyrkhu jong U Blei. Nangta ki ong ngi long ki Khristan. Ngi lah ban ïohi sawdong jong ngi ïa ka jingjot jong ka nongrim jong ka dor jong ka ïing ka sem. Ngi ïohi ïa ka jinghiar ïa ka dor jong U Blei ha ka ïing ka sem. Bun ki long kmie long kpa, bun ki khun samla ki im ha kata ka dor kaba tad mynta. Kaei ka dor kaba tad? Ka long ka jingring, ka jingitynnad, ka rongpong jong ka pyrthei, ka spah, jingsngewbha bad kumta ter ter. Ngi pyrshang ban wad ïa ka dor kaba tad. Hynrei ngim ju trei shitom ban ïoh ïa ka dor bad ïa ka burom jong U Blei kaba tyrwa ha ngi man ka por. Ngi donkam ban pynbeit ïa ka jingim. Kumta me une u bnai ngi kynmaw kyrpang ïa ka jingïap. Ngi donkam ban puson haduh katno nga kot bor, haduh katno nga la khreh na ka bynta ka bneng. Hato man ka sngi ka pynkynmaw ïa nga ïa ka bneng? Hato man ka khyllipmat ka pynkynmaw ne em ïa ka jingïap? Haba nga kynmaw ïa ka jingïap, haba nga kynmaw ïa ka bneng, ngan kiar na baroh ki bynta kaba tan ïa nga, kaba pynsniew ïa nga, kaba pyntieng ïa nga shaphang ka jingïap bymjukut. Ngin nang thrang ïa ka jingim kaba khuid, ko hynmen ko para. Ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai ba U Trai un shimti pura ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin long ki khun kiba roi ha ka jingïeit U Blei, ba ngin long ki synran kiba janai, ba ngin long kiba kin kordor ïa U Blei ha ka jingim jong ngi, ba ngin pynkhlaiñ ïa ka jingim bad U Blei. Ko Jisu, me long U Blei ba shisha. Me la kwah ba ngin long ki synran kiba janai jong me. Ïarap ïa ngi ko Jisu ban laitluid na baroh ki jingïadei kiba khanglad ïa ngi ban wan tur sha me. Ïarap ïa ngi ban kheiñ ïa ka jingkheiñ jingdiah, ïa ka bor kaba ngi kot, ïa ka jingdon jong ka jingaiei ka jingkyrkhu halor jong ngi. Khnang ba ngin dup ïeng skhem ban ïaleh ïa kane ka thma ba pyrshah ïa u bymman. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.